shnong Umden Umsaitphra kaba don ha syndah jong ka Umroi Airport, Ri Bhoi District, ka pyntip sha phi ki trai jaka kiba don jaka hapoh pud sawdong ka Umden Umsaitphra ba phin sngewbha ban wan ïakynduh ïa ki nongïalam shnong ha ka sngi Saitjaiñ jong ka 19 tarik u July 2025, naduh ka por 9 baje mynstep bad ka jingïakynduh kan long ha ka office u rangbah shnong. La kyrpad ba phin wanrah ïa ka xerox copy jong ka dulir jaka jong phi. Kane ka long kum shi bynta ban buh bha ïa ka record ha shnong khnang ban pynsuk lada donkam hadien habud. Na ka bynta ki jingtip ba kham bniah, sngewbha ban phone ha kine ki number: 9666709714 lane 7005250058 bad 897938850. Nga u rangbah shnong jong ka shnong Umden Umsaitphra, ka shnong kaba don ha syndah bad ka Umroi Airport. Nga ai khublei ïa phi baroh ki trai jaka kiba don jaka hapoh ka shnong Umden Umsaitphra. Kane ka long ka jingpyntip na ka liang ka dorbar shnong ba phin sngewbha ban wan ïakynduh ïa ki nongïalam shnong ha ka 19 tarik bnai July 2025, naduh ka por 9 baje mynstep shaneng. Bad ka jaka kan long hapoh office u rangbah shnong. Ha katei ka sngi phin sngewbha ban wanrah ruh ïa ki xerox copy jong ki dulir ki jong phi. Bad ïa ka jingtip kaba kham bniah phi lah ban phone ha kine ki number phone ba la ai harum. Khublei shibun.